privilege punya pi baro ki subscriber zonga live pun real south spa tam ki subscriber but ki subscriber ki ba thamai ro te kawai ka ba ngakwa ban pensai happy baro ki subscriber kalong ba halor kawai ka comment ka ba nga yo ban pai but ka sngo ba ka dei ka pali ka zonga bangan penpau lane pensai sapi ba kata comment ka ba ong ba kadai ka SSPDP political channel te kamdei kumta ma kani ka channel kamdei kumta kadai ka channel private ka zonga ka ba ngai kerteng Phaibok production Phaibok mot kadai ka kerteng ka zonga andre haba kani ka channel kala iya la jandap hi sisnam but ngala sna ro ya ki serial ki short film nang tanga lapan iru ya ka bayo sngaw nang ni nang tai nang tanga pan iru ora ni ching syakaran ha ka ri ha ka jai ben rio nang ta ngala pan i ha ka hakinu kinu ki videos ki ba ong yanga to se ban upload la ne pelai ya ka ni ha ka channel ka jongpi ha be dei bat ka saindo le ka political party ro ya ka taru nga upload te lalong kum ka common platform ma lalong kum ka common platform kala ban upload ya ke ka ba ki breu ki para kasi para do personam la ne ka dong ka time kan tambang ade na po mo tharishan constituency te hakum kani kapor ka ba ki kwa ban ya pan sngo ya la ka jong ka khubor la ne la ka jong ka jing pan sngo habaya de bat ka kam party te paralog subscriber ba i zonga kumbo ong ba ni ki bom de SSPDP ngin on subscribe no ya kani ka channel kata kalong ka ba pakla namar kanu ka party ru lane manu ba kwa ban kran sphang ka political party ne ukwa ban kran sphang ki kamnyam ne ukwa ban kran sphang ka kamjat ben riu le unu ro bakwa ban keren haka imlang salang lane wahalin ki NGO lane kino ki bakwa ban keren na kaliang jonga lada kisngo ba don kam ban upload apo ka channel jonga kata nga upload but lada ki don kam ban ong alewan ban interviews kata ro nga interviews no kono ka kam haba ya dei bat ka imlang salang lane kino ki benta lane lada don ki ba ya tho philayu i ro babun ki video ha jaka ya tho nga upload barba ka jingkhot ka jongki haden nang ta ngala edit video bat ngala pelai kum ka jingya tho syukurim lane ki birthday bat kum ne kum tai kat badon kam te kadei ka polisi trekam jongi ki youtuber lada ni upload yakinu ki video kat kata ka ba mangingi snobet lada ni yo jingbet na ki try bakin ong upload yakani ka video ngi laban upload bat kata ka video ka bangi upload kalong ba mapi ki subscriber kibas ngotenat ban pet ha ya dei babun ki video tentang uwe us ngotenat ak serial uwe us ngotenat hakini ki jingya tho uwe us ngotenat haki jingruai babun kibas ngotenat kimlong kaju mo te nagalim chonga ngala upload ya baro hi ya ki video baro hi kat ka banga yo lane kat ka banga nga syam lane kat ka banga ngala ban sna nga upload ya kaniki ya ki video te Henry kalong ka ba pat yanga bangan sna sirer na kapor sya kapon re mentang ala yele stom sentiu ha udeng bangin beten ya kane ka sirer kawai kadai banga pun kam namar ba arteli ki film bangala direct but produce hidaladi ngala ya lingba ba stang katokan esngi hapan pandep kam no ya kene ki feature film ro te ka feature film bat hapo YouTube ka pha namar hapo YouTuber kalong kumta ken ka ba ni shooting bat le hak takadur bangila ban pelak hapo YouTuber ne ki feature film pat nyala le hadup kata kadur ban bangila le kam palat bat kam janai hadup kata ken telong ba kasim yengi ya kapo kata kanon kapor naga bentai songa bangam dadon por re menta ngala le sitom pat ban beteng bet yaki siria bat yaki video ro la dadon ba yatho la ne don ba khat yang as funky parties kino ki party ka SSPDP lane ka party UDP lane ka party NPP lane kino ro ki bakwa ban keren lane ki bakwa ban pen pau khubo lane ban pen sengau ha haki subscriber ka jonga
Kiba kwa pan pensengau haki subscriber ka chong nga kamut ba nga kloi ban upload open ngam ngare common platform nga upload yono kam dei ka party ka ba ong bakane ka dei ka SSPDP channel ma kata ka dei ka ba pakala te khuble shibon bakane ka dei ka pali ka chonga banga pan sai lo ta jopi